Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Sarkar Jela Lingba Menteri Rangba Konrad Kongkel Sangma haka arpotrik unok pra arajar arpulai kala penbena bala shimnya ka rai ban penkeu ye ka jingyo DNS allowance jong ki san pusan hajar ngut ki nong tre Sarkar ya kani ka rai la shim hadin ka jing pelat ye ka tulap na ka bentau benai nok pra jong snem arajar arpulai laong baka Sarkar kala penkeu ye ka jingseu DNS allowance jong ki nong tre jong ka na ka laipu hundreu na ka shispa siya ka laipu kundai na ka shispa ya kani ka rai ka Sarkar kala shim hadin ka jing perkhat alor ki kam ki bagi nong tre jong ka kila tre kam tam ha ka bede ber ka jing rem jong ki mar ki mata menta ki ba ki lapat ban pendap ya ka jing don kam jong ki haying hasem Nakalyang Menteri Rangba ke Jelau Konrad Sangma habaya keren mat kilat pathai khubor ula penbana baya gani ke jing penkeu ya ka DNS allowance lale kum shibenta ka jing ai khublai Christmas ya baro san pusan hajar ngut ki nong tre jongka ha ka ba ya kani an sedang pentre kamno nandu ubnai no pra hadin bala pelat klo ya ka tulop jong ki nong tre u Konrad ula ongru ba ka jing penkeu ya ka DNS allowance kalong na line na ka shispa bat ka bala menjur da ka Sarkar Ula ongru ka jingle kumni kan nang ay men sem shisho iginong tre bakin nang yay tre shitom bat ka ba nang penkeu shakman ya ka jilna baro ka way